play perlok hadin mengli kawe ke jingtho YouTube channel ya ka balapan mi daki katu kan ni ki media cell ya ka banga subajur bagi la mendai ki media cell jonga VVP ba kenno ba na kaliang jonga Suromwel modo ngade unong syun jonga VVP ndrei mentapat ngalas ngutu bagi we ki parti umdon jaka man se bangan pai biang saka VVP ngakwa man sepi ban pancai sepi ki perlok ki parajor baro bana kaliang jonga ngam simdon jingmut tatia ka bakum katahan re ya kan ni baro laya lambak la ban la supan thame degi katu kat ni kiba don dau persya ya nga lani ngalaman ong gidla mandai ki media cell jonga VVP namar ngaju ken persya ya kan ka parti barabor re na kaliang jonga ngakren chai bang mene ya ka bangala buru ka Facebook pi jonga ya ka banga ong kumde sedang ya lambak la biang ki media cell ka VVP da ka ba ong banga kwa ban rung biang sya ka VVP ngan keren da ka ba syai bakat ba uba arden udang dei presiden nani udikot ka VVP ngan num tre ban rung sya ka VVP bat ngan yai pen pau persya ya ki jingle jongo kisngo sarong bat sngutu bakla imat ha banga ong nadu bawan ka VVP kawan ra ka jingkela ka banga mut ban ong kadai ka jing isi brew hatred politik omde banga ong baka VVP kawan ra ka jingkela na ka banta ka jingba ka imlang ka salang tenga kerpat ki supportar jong ka VVP haba pipule ki konten jonga ada lani pisngap ki konten jonga ada snap ha